Oi, si Shanghai. Kat bagi shipai ka Rusia kidang kreban lek thombor no. Ia ki shipai Ukraine ki badon hapok Donetsk. Ki shipai Ukraine pat. Ki badang yai tawiar ban apek. Ia ki shipai Rusia. Ka jing yai tawiar jong ki shipai Ukraine hakatai kapor. Kila yo ban set pen prano. Ia ki kali thma jong ki shipai ka Rusia. Ki bathmu ban lek syaka thma. Ki khubor ki atho bagi shipai Ukraine ki ong bakadei kapor ka babyang naga benta jong ki banyo siat ki kali thma jong shipai Rusia katai ka jingyo siat jong shipai Ukraine kala pendunong bat duno ya shibun ki kali thma bat ki tir thma jong shipai ka Rusia ya ki jingdon kam ki jong ki kenthop ya ki tang armor vehicle namar ba kila phil no ya ka plan jong ki hakatai kapor